Blisbon nakaliang jongi ka kunhun Awaken India Movement kepada ka national movement kebetulan ni po ka India itu koi ya ka nakaliang jongi ka state Meghalaya ni ngidon ngaku mi chairman ngidon lang ni board members jong ka steering committee jong ka Awaken India Movement ke ka ngin penpau ni ka por kalau ngah kapedi bat ka kendai trik jong penai kelas ya ka nakaliang jong ka Awaken India Movement kelapun kre ya ka Quit India Movement bat kani ka Quit India Movement hi ngin habat pensyai menta sebar khoi ki pan ban song snong ya ki ba kwa hi ban nation menta namar kani ki ba ka nakaliang jong ka Meghalaya unit menta ki pun kre ban ngin pelong hero hangti po ka Mahatma Gandhi Road kapedi hangti hajan additional secretariat mono ya ka bangin don langti ya ka bangin yo ban penpau ban pensngau ya ke ba kejimut ka scam ya ka bangin yeng kum kita ki pan ban song snong hapo hari India na kabenta ka hop ng sisya. Diyan ni kapor kumangan pasaw si ka Quit India Movement hi kede ya ba nakaliang jong u Mahatma Gandhi ha ki snam ki po spa snam ki ba legno ya ka bangin layo ru ya ka India ka pura ya ka ba nakaliang jong Mahatma Gandhi layang persa na ka British rule na ka sarkar jong ki pareng kumongno ya ka bayeng bantawa ban mino ban sange no halo ka jing sencha dan bor ya ka India tingiru menta nakaliang jong ka Awaken India Movement ni bot ya kani ka jok ka policy ya ka ban nakaliang jong Mahatma Gandhi ulashim ban menta hiro ngin hab ban yang si sundan ban dawa hi nakasarkar bahkan mi no si sundan nakani ka jing sha sencha dan bor la kalong hakabdi bat ka World Health Organization ne kumjuro halo ka jing sencha dan bor now Bill Gates ublong way na pedang ki ruspa jong ka perthai hi brokaway di ka Awaken India Movement hari ka por ka penpau hero ba kung ipai ba nong song parokoi gadang idon kata mensim ka bangisngau ban yoi yakni ka benta da ka bangi sha sencadon boru larang ipai kmat hakini ki snam ki berlekno ahdukat kini kisni ba mentang idang doni ki jing sha sencadon bor ha ka beri ba kani ka kot ka khia namar beli kumbangi hero larang ipai ki klung khna ahini kisni ki ba mentang ki sha penbor ban dengmas ki sha penbor ban aitika isa penbor hagi babun ki benta kumju ro nangi pai ba nong song snong wat ki bala he lasan ro isa penbor kat chabangi pai kat chabangi ne yo sngo badi ban aitika jong di COVID-19 lani wat badi bendeng mas ko kumju de na kata kadaw hero nakaliang jong ka Awaken India Movement midap la jing sngo dia bangi pai lo kini benta berkhoi ban nginom kwa hero dalelei barong bangin yeng halor kani kari hi brokaway bangin dang hab hero halor ka jing sha sencha don bo tiki ki brokoi ki bangin hab hi bang putsngo cha sarkar jala hi brokaway kumju cha sarkar India brokaway ya ka ba kani ka Quit India Movement ro kamdei ka bangi yang tang pok jala Meghalaya ngie hagi babun ki jala jong kari India brokaway adangi phane ru Mumbai Delhi Bangalore Kolkata Himachal Pradesh ter kiwi giri jong ka giri bagi jala jong ki badan pok kari India brokaway ki bala yang na kabenta ban dawa ya khop bat ka jing lai loi ban sange no ban weng no ya kani ka jing sha sanchar don bor jongi pat ban song song ha kani kari hi bro koi ke bro khoi ka bangi hap put sngo de ka po na kaliang jong ka Awaken India Movement ya ka bangi la yang ban pun kre e ki mat ki ba kong san e ki bangi hap hi ban ong ka wei hi ka dei ha ka bri ba kani ka health freedom bat ka baar ka bri ha ka lor ka food security bat ka balai hero ka dei halor ka addiction policy ya ka ba kum ki pai ba nong song snong ni dei ban yo ya ka lenti ka ba khoi ni dei ban yo ro ya ka sinchar ka ba khoi da ka bangin yo ban ya halo ka jing lai loi bangin yang halo ka jing lai loi kat kum ka hop ba ka jing shisha ya ka bangin dei ban yo adangi pai halo ka fundamental rights jong ka Indian Constitution namar kat kum ka fundamental rights jong ka India jong ri sinchar pai ba ka long ka ri sinchar lai loi ya ka bangin ni yeng ni em halo ka jing lai loi hanu ka kini kisni ki bamta ngim shim na sha kan sicha don bor hanoro ndai ngimi bat ngimi hero na ka kpo jong ka kmi ukpa ki balwan ban khai ni slapathei am shim na don manu barwan ra ingi dakano kono lenti ndai ka bro khal ka bau blai labor ka lem ngi hero yeng ro ta lenti da ka bangin yeng ban em la lo hang slapathei na ka daw hero ta Quit India Movement ka bayeng ban dawa na ka benta ban yo ya ka jing senchar ka ban lai loi
ni haban yang lo kita kelenti ban sange no ya kan ke jing penbor ban ayu COVID-19 vaksin ban sange no ya kan ke jing sinchadon bo da ba perking lo ka pule ka puti ban sange no ro halo ka jing wanra ya kini ki jingbam ki jingdi ki bom singai chu halo kan ni ka mak bamta namar balai ber khoni ki pajba ni em kan ni sta partai ki bamta ni em hiro halo ka jala jong ni em halo ka jaj bendre jong ta ni sotu bangi di ben yo ya la ka jong ka hok bo jing shisha kai ka bang ko am pau ni ka por na sobon ong bang ida mutrai boros ketang ida mutrai ba anda habang yo ki MLA anda habang yo ki MDC ni yo ki ministers la jong ni yo ro yo chief minister la ka jong ka jelai ber ko ida mutrai bang yo jing shai ida mutrai ba kinwan ra ya jing e ban yada ini handai am hadu kat mentang isa ka lengo isa ko undum balai ki jagum ni ida mutrai ban lemba ki minister ni yo ki jing lai do ida mutrai ban lemba ka sorka kabala senchar hi damangi hi kum ki pai ban nong song la jong jelang ida mutrai bangin yo jing lai loi handai am ni klem yo i du kat mentang ni singi bangin yo jing lai loi na kata ka da hiro kum ka wai na pergi kenhon ki badon hi hapo ka India berway kabalong ka national movement ngin hapi hiro ban ni menta hala ka jong ka jela kabalong ka jela ka ba em hi da manga da mapi kabalong hi ka jela ka bang em mangi kita ki rit pai ki ba em hani ka jela ki ba bon hi na pren juni ngidi ki rit pai nginum la ban ong bayangi ki rit pai kinot secara ki don bor ong mala pengidi ki he pai kro ngin chat secara don bor ndai ke ai ke bro kho i ka bang ha ban yang ngin hapi ban yang halo ka jinglai loi klem kano ka jing chat tenju klem kano ka lenti ka banon ra da ka jing khapnya ka banon ra ingi bansa ko umdum kai bro kho ka bang ha ban ong ni ka por ko bang i ba ka election ro ka jan haba ka election ka jan ni i la bon ki political parties ka pen kre hala ka jong ka lenti ba to kersan yang ngin ya da ya pi amre hang no ping ya da menoro pi ya da hato pila hon try tam ba pinyu i bagi pai ba kil doni ka smartphone hato pi hon try bani i bagi pai ba kil tom duty hato pi hon try ban ong bagi pai ba kil rispa bagi doni dish TV bagi doni TV color hato ka i kita ka jing moy lara ki pai ba ki di ban yo jing so lara ki pai ba ki di ban yo jing light loy ki pai ba ki di ban yo ya ka senchar ka bakot ki pai ba ki di ban yo ya ka lenti ka balai loy hala ka jong gari hala ka jong jelahi kumbang iem nadu ka pasdan hadu kini sni pamenta ter kham tam la ngi pai sing long ding ki pansuan tengni ka por ng samon ong menta ba ladan na kaliang jong ka awaken the movement kini likely ki mat ki bangin yang kum kata ka health freedom kalau bangi dawa na ka sarkar bakan weng bakan sange no ya kan ki jingwan senchadon bor da ka persang ban penbor ki pai ba bakin shimi ni vaccine jo COVID-19 lani ban ong ngi pai ba bato dengmas lada ngi haban bot ki protocols ka kita protocols lada ka protocols ka yen lada ka senchar kan haban lada ka sarkar kan haban senchar da ka balik don bor kata ka mut ka sencharo ya kata persya ya ka fundamental right jong ka ri India hi berokoi namar ka fundamental right jong ka ri India la dangi kren ter ndu ka article kha khandai do arpo ar la de ongingi bangi haban im halo ka ri senchar pai ba halo ka jingla do klem ka dong no jing sa putoi amdon meno ro balaban ongingi to wat kren amdon balaban ong meno ingi ban ong mata sange ban kren andai ke ai bro khoi ka bangi haban kren ngi kren halo ka hop ba jing shisha ngi kren halo ka jingla do dakhlanti ka bakhoi nakata ka daw hi ka awaken dia movement hero kan haban kren ngin haban penchai pai ba baka health freedom kalong kata ka kwat kya ka ban yo e jinglai do nginum la ban ong baladang irung hapo ki government hospital ngin haban charge ka pisa lagi babun nabang i keleng sodong ki pai ba nong chong snong ke ba em hala ka jong ka jela hakini kisni bamta haba ki room hapo ki government hospital teng unda barong i government hospital om yo e jingkhoi teng unda barong i government hospital om don ki doktor bra om suma ki babun ki ai ki ba ki pai ba ki shem ki jing e Shanokin pai but shanokin lay. Balada ki lay cepo ki private hospital ro ki i ba ka jing chat jong ki bill ka ba palat de kilak. De hangno kin yo e jing sumar ka ba hok. Hangno kin yo e jing sumar ka ba khoi. Lada ki pai ba ki sotho ba ki devan em. Lada ngi kung ki pai ba nong song ki sotho ba ngi kwa ban yo e ka jing em ba khoi. Ni don kam man yo jing sumar ka ba khoi ba jing sumar ka ba byang klem ka no jing sha tunju ne jing sha pen bor. Yang ne ka por ng samon ong ba kamat ka baar ka bangi haban yeng ro ka de halor ka pule ka puthi namar ka pule ka puthi ha bangi phai halor ti
kena school ki ba long ha ki sngi ki ba menta teng teng ki kena school ki jongi ki sa ko umdum ba teng teng ha bangi kren teng teng ha ki por ben step ngi i ba gidang saput ro po surok kat bagi na poison school kendai bi long school andre ha po surok kidang hapan sa akot na mambari nomor bablok nomor bom yo shu ya kerenti ke balai doi ngim yo shu ya ke jinglet ke jingwan ke bakhoi ke balai doi chano shu ngin let ba chano shu ngin wan na kata kata hiro ngin hapan keren ni por ba ka sarkar ko sarkar jela nakliang jong pi kum ki MLA negi MDC ne khamtam ke balbat ya ke kadan minister chief minister bakin UI bakin pai kpat lem singi pai ban hong snong ayu bangi dei bat em halor ke lenti ke balai doi ke lenti ke balai doi ngim ong ipi ban ong to yeng na ka banda ban wan ra ini kali ban wen no andrai ke ai ke bangi hab ban kren pai kmat lem chaka jing e ju ki pai ba pe lem chaka jing e ju ki pai ba wat om kular pat gi pai ba tang ka por ban ile election namar anda ba pile election ngi seo ko ma pinwan ra no ji ka ben ka kendeu aba pile election ngi so papin keren ban pensuk no di pai ba berkhoi henry ayu kat kini ki snam ki lenti ki belayat menta dagi po snam ki belayat hadu kat kini ki singi ki menta ngemsim layo i bagita ki no senchare ki sarkar kin wan ra ya lenti ki belai loi lani ki lenti ki berkhoi bagi pai ba kini so henry am kila shidon tengi jikular hapring ke election henry ki ata ki ai berkhoi ni so thu shai bagi shilong taman pende ya ki pai ba nong song ni pok jela ba kum ki pai ba hiro ngi de so thu shai ba mangi ki pai ba ngi don ni right to vote mangi ro ki pai ba ngi de ben jet ya ki breu ki ba khoi ya ki breu ki ba em lai loi ki breu ki ba don ki jing so thu ba jing champang ba ki breu ki ba la ban wan ra ya ka ta ka lenti ki ba lai loi nak ta ka jong ab jong phi nak ta ka da hiro habangi pai hiro ka pule ka puti ki de so thu shai ba ka pule ka puti ka long ka wei de ki mat ki ba krau ya ka bang kim ki pai ba nong song pro khoi ni de ban pai ni de ban UI ba ni don kam hiro bang yo jing na ka jing start na ma belai ni don kam ro ki kam ki jam ni ha ban trai namar tenteng habangi pai le ha kini ki board sarkar ki mata i pai si kam ki jam ki kam sarkar kham tam bang yong no ngim yu issue bagi ta ki kam sarkar undang haban court application ngim yu issue bagi ta kam sarkar undang haban court daga bang ki pai ba kin haban apply kham ta ki khon samraj ni mata shai gin le shai ba kin pai chano ka lenti ka balai lo ki kin dan mata borok ki haban suim ko umdum borok ngin haban suim ha ka ta lenti ka bom dan shu ya ka jing lai loi na ka ta ka daw ko ki nong sincha jong ki bor sarkar phailam baka pule ka puthiro ka de banlong ka bakhoi baka pule ka puthiro ka de banlong ka balai loi om bagi pai ba kin yo ya ka lenti ka bom khoi namar ki eke berkhoi ki bangi haban pun pau ne ka por nagalian jong ka awaken dia movement hi ni haban kren halo lenti ka shisha namar balai la dangin yai snap laringin hapan chis ngap ha bakhaddu ka e banja ye ki longdin ki mandin ki jongi lashai ba lajisni ha ga bakot ka sngi ki chusa ko umdum ba ki sa shong kliti hala ka jong ka ri ba ka jagan rio naga sngi sya ka sngi jai parta naga por sya ka por ni jai parta bangi e je la ka jong ka ri ba ka jagan rio hangno shungin e je la ka jong ka ri ba ka jagan rio lada ha preng para mangingin na ha ban shun lada ha preng para mangingin na ha ro ban ye sho ban dat man ka sngi hanrai parari singau thu lam ini kebenta bantuk kenmau baga kendai tarik jong uni ubnai Agust ubnai nailar banwan ubamenta udai ubnai ya ka ba mangi berkhot ngin haban mi syakmat ban yang renti lang ha ketika Quit India movement ka Quit India movement ka bayeng ban dawa nak sarkar hero ban aino ya ka jingim ka balai loi ban wanra no ya ka lenti ka bakhoi ban wen no ya kini ki jing sencha don bor ki bawan ra hi hadu kini sngi ki bamenta khnang ba manga bat mapi berkhoi ngin yo ya ka lawai ka bakhoi ya ka lawai ka bha ha ka la sai ba ka la chisngi ha ka bari ba ni koi pa ka benta kumbong no lalangin pai halo kani ka covid vaccine kumbong no hadu kini sngi ki bamenta ngim parla ban yo ya jing sai kai kita ka vaccine kai kita ka disease kai kita ka covid-19 ngimpala pan so thu shu dekat mentak sini bat shanongin le bat shanongin wan mantala dengi pai shaka alopati ki babon ki pai ba ki la syam ni jing e ladengin pai shaka homeopathic ngimpat so thu ladengin pai shaka ayurvedic ngimpat so thu andai kenmau ba ladangi ki pai ba iwi pe iwi ngin hapat ban cha sencha dot bor kata kamut ngim shim im ha lenti ki balai loi ladangi so thu bangi di ban yo ki jing lai loi wat open body pai ba la ragi pai ba ki ko ban sumar ki jimpang ka jonki la kalong allopathy la kalong homeopathy la kalong ayurvedic ai kan jit hi da kamon lai loi klam kan no cha pen bo kita gi di ki ai ki benta ki bakrau ba kawai ne pre ki mat hi ki benta
kiba kongsan kiba ngin hapan krenang de kapor kadi ka food security ba food security ngai halat hai ba chali ba inchimen ni kabenta ban paulen shapi ba halon ka bam kadi ka bam singanju hagini sni bamta so bahai ba chali nai jingkran. Halo Parari mga di ba Charlie nanay nak kiam ni khalya unit bat harjo por ngade unong rap di masuthu bahaya ka jing jo kinong rap Parari sangap bahaya kan dia kendiat tang katuk ade koingen phalang shapi bat lada ki puson nda pila ngoy kan dia jing kren pila ban simkam nda ade por kinami kolong kumne ngan sepet kan mau biang por balada Parari kinong rap kide ki basok satang tam ka jeng em nomor habaki rap suwa bangan patai sekamat ngamut pan ongkom ne hakiwi ki jaka ki rap ki klalong sahab haka jela jengi pade kat nang rap kata nang serdap di kane kawai ke petang ide ban kelano kendiat ban ide ban wat ya ka kadau balai ni rap di kelas serdap kadon kadau bat kata kadau kolong ba hak tu ki por ba menchua pilam ba phimut ban ledi ya kamarap jong pi himlat bandi namar kijing khangla kabamut kajing saknyon hak kita ki dong sencar ki badon bor haduk bangimla bandi ya kata kamare bro berladang ila bandi ro hajaka bandi ha kador babiang ban live ban yo nong ni habdi dor tat tikane kade kai ke basneu bat ndai tang kataro kinong rep chung i hakini por beladap ila rep han rai ki hable bread ya kamare bro ki hable bread namar kimla di na kitu ki dau pi kam te ba pi kam stu ba ngaro ko stu andre ngamut ban ongane kawai la pi dang kwa ban mat kini ki jo ki jing ne pi kwa ban weng no namar lada pi kinong rap hi pi ya teli pi wan skmat ban ya trelang ban bat kata kon hon ke bayalam na ko ta ban weng kini ki jing kamut ngindangi mat si mat ki jing ten re lada ngimut ban weng no midon kam number 1 ka jing ya teli ban midon kam batawai la ka jong ka hok namar mide kiba don ka bata ban yo la ka hok bat hababan dawai ka hok kawai ka ba min ai jumut hanai Parari kawan sakamat ban ong kumde ka rap karyang jingi nang ne sakamat kam dai syo ban dai ka rap penbor pitep ka ai kata ka rap penbor kalong ba ha ka jaka bangin rap do sumbai ba mi na kari la jong ban penroi hari la jong ndrei ngila su sim do sumbai na bar ban rap hak tu ka jaka jungi bat ka don ro ka jingma to ka jingma kalong kumne ladangi yai mlen ban rap ikini sampai ki bawan nabar ki deki GMO seed neki jimbam ki ba la modify bat kita ki jimbam ki balale patented ki ba ki la long try ki way ha ka way kasi pidai ban shai ban ong ba ha ka way kasi pidai ban tip ba ngim la syo ban rap sampai la jong bat man kesnam mi hab ban thet let's say hakini ki por ngidang yo free kan don ka khep ba ki wan I free dari hadin pihak tip manusia bat ha kata por bisa sutu ba plan ide tang kimrau rap ban lai kini kijing bro Parari mentang ide ban dawai sarkar la jong kam mekhlya government ban ong to penmi no ya kane kam mekhlya state agriculture policy bat kam mekhlya state agriculture policy kade ban long ko ba shai ko ba khoi ko ba baro kinong rap kini ban tep mapi kinong pendong la ne kinong sor la ne mano ro ya kata kam mekhlya state agriculture ide ban tep kalong kumno bat kan mentoy kumno yang kinong rap Parari ladang ngimtep ya kumia kane kajat polisi ngenang mat si mat ki jing bat hak nang ne sakmat le ki jing kilong ki basar khai ba pitep kumno menchua ngidang rap bat lada ngidang kam yo nong menta pade kini sampai kinang ram bat ni hap thet ki sampai man kapor kata kade ke jing ma ka ba ni thet ki sampai ki param mi di bat mi di ha kador ka batat ndai ladang itu ne kane agriculture polisi la thok sai to ba kat ya ka bangi rap ni yo nong di Parari ngambun dia ngai sutu ngidon kami ke food security ngidon kami ke jisngai ka bam kade ngidon kamban biang ka rap karyang ngidon kamban dan kilat kita tinuk sap ki mesin balai bro sekata ngi rap ngina sedap nomor ngi haprap nomo kill ngi haprap da ko prate PM ki wai ki jaka ki rap ki mesin ta ki khwai ki mesin ta nrai pidan ki mesin hak per jok pi dan ki mesin hak district jok pi Portila rotang kendiat, Bodisa rotang kendiat, JCB rotang kendiat ki mar ki ban po ban danya karep karyang ro bon bangim datip wadangi kinong rap rei hakane ka agriculture polisi thumai kito baro ki bot poes nong ipi bat bak phin yo lo dikine ki jing dot kam baro dai tang ma phi pe ba la da phi once store shakmat pan yakhi bat dawai ka jong hop
Dengan pun ya perlu ikut leti ya pi bro la pi ya lati pi ya kari bekerja mereu pi ya karep karyang lejang wan cekmat kendai tadi ku akos arhajar arpuar hang neha matma kan dirot hak por ngin sedang cepo beje sedang buat ngin ya keren lang tu ngin ya tai lang tu ngin ya cekmat ya kaneka quit India movement nak ta pendawa baka hok cho kinong rap bro kadai ban longkam bat ide ban yo e kajing lai lot hak ide karyang bat ide bat kilo seprang ide ban long sahap ndai syok ban nang serdap da kane ka puit bada kane kajing ya teli hak ngin sedang ha toksi ngangai ngin salong ki bejo ya mentah tak kane syok parari kudai shibon